President ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association MGLP SCTA ubabu berbor riangtem hakasngi balang ulas dangi ka jingsha tngan baklembo por halinti at kajat kabadon hapersha ka sekretariat bandawa na ka sarkar baka debentung kambyang yakinong kay contract ki baka sarkar ka wengno nakikam house nem arhachar arpuwe habay kran bekinong to kubor ubabu berbor ulaong bakani ka jingsha tngan baklembo usngi jong u ka day na marki skor sang ka sarkar kimi usngawi ka jingdawa basyong niya kinong hikay habala kalila da ka sarkar ka khot ban yakran unweng na beteng bet yakani ka jingeki ubabu berbor ulaong laipawa ka jingim jonga kalalet satang shipawa ka badangsa lada ka khot yakran klempun urlong ka jingdawa ngan beteng bet ban syat ngan hadut rekut mensim hakani ka jingyale ka daw ka penlong yang abiang hakani ka sin ka basan ban wan yang sendon hangni hakmat jong ka sekretariat kalong ba ngila kani ka de ka sin ka basan ngila syong keleng ki jaka hasor silong tangi imat ba kani sarkar jongi kampatiau pat kami osngo kala don ka jing kami jing akren ka balak phat ngi hadu nyau sin kata ka jing akren do kampai sini sinoro tede na ka daw kalong penlong yang apa kani ka ka agitation ka ba taru yang te wat laka ta yang ro ngam nas ngo ban ya ka ba syong aying ngajau pimat panyo i ki phone ki ti aying ka sam ka jingin jar kalong ba nga don ka hok bandawa na ka sarkar namar ka masmuthu ba ka sarkar ka ka kami ka jini ka nongyarap ka jongi ngila jid ka yakinongi khmat sa sarkar aban pait ban yada yangi ya ka hok ka jongi tan rai hadu manta am idon dak kata ka jingerap ka jismolam nagabanta jongi ki barit baria alor kata ka nongrim banga wan yang biang sa sin hagani ka jaka nangta kabahar ka daw ka ba penlong yang abangan wan yang biang hangne hakmat jong ka sekretariat kalong ba haki hak agitation ka baladap ka bangi syong hakmat yung ka office embos hatin bangi laya ya share ya kijing ki bangi kendo kum kino hikay ngasngo ban jaw ki umat ban yo sngo na ki prano hikay ya kijing ki ba ki kendo haki yeng kisam ki jong ki don teng lele ki prano hikay jongi ki ba kadon kajing persyoy kajing em jong ki mars penduk kam ka sarkar kadon kajing persyoy ka bana calendar kalong ba bakin society no yala de tena kaliang jonga nga la prakhat bahaswa ban sim me kani ka senjam pum bangla ong menai sakmat kiwe ki media kajing em jonga pum nong yalam habatin bangal dap IT ki documents ki jonga andala khain bah laipawa ka laik no kajing em jonga ndona esyo setang cipawa tete na kada nga sim me kani ka senjam bangan chong indefinite hunger strike kalong ba hadin hadu bangam pat yo ka jubab ngan syong hangni ka bah bangan yap hangni ladangan yap hangni ngam le ngala asim me kata karai bat lada ka sarkar ke idon lat pan sim kham kloi ka jing jong ar ngam smo ya kata lalle de kanu ro kata ka rai ka bangala sim ngam pat pentip ki perno ikai ngasu ba kim don ki jing khamtam na sagaru hills hadin bala penkut penduk na ka kam ka jongi mentala asnam watang ka bai kalir kim la kim yo asyo itumnu kinwan te nang takiwai ki perno ikai ki banajan na jingairo ngam pencip su te ngat saya ka jing snow ka jonga kalong ba namar kani ka kam jong ka assistant ka jing dawa na ka benta ka hok jongi hi te ki perno ikai hadin adu sibet lasai kindon ki ba wan joy ka ta ngam la ban ong lelam nela ba kinam don ro ngam la ban ong ya kata hanrai nagaliang jonga ngala langalong yang hangne marweru ngan yang be hadu makot hoy nagaliang jong chief minister badon brom jongi lokren sai hagtu por hanrai kai ka ba kata bahaya nga kalong ba what niyo yo chief minister ubalong kumni nga kren sai don wei pernoi kai uba ana hangtu ubam la ayat ba uyam rang ba hatu hang hakame jong uhi hanre na kaliang jong Ukraine sai ku ong pen ban ba ngamla ban yara pi kumdu unong yalam jongi Ukraine kutlat kumta habangi ni sisa ngi i ya ka jikutlat
jing sala de bet holat mau kata ka ba penlengok bahangi na kada kada kalong ba nakaliang jonga ngakarpat ya ka state di Paraguay di Parari bangin bu ka jing dwai ka bakarpang aki kisam ki jongpi nagabanta chief minister jongi nagabanta ka kabinet di Paraguay bakin don ka mensim amtang yang kinoi kai contractual handra ya baro ngai kala don ka jing jar ka ba ngimpat jumat menu handra menta hagari ka tinggi mat na kata kada kalong ba ngi don ka hok wat la ular kan kut makana kum turu handrai ngi hangi ngi don ka hok berdawa wat hadu kesni jing ya bro kata kada ka jing snow jonga kumlo keleng jong phi di hadin bola kersa kum turu kedang idan jing karmen la sa sarkar kan kelajeng mod nomor mu yang chief minister kan saya ba umla ban nyerap di nang kai kontraktor nga snow kum ni ma makan mau ya ka kentin jong kitemen ka hok kayeng te halo ita ibenta ngangait bau blay us ngotanat ya kata ka ba nga kermen ka ngim dawa na kabenta ka ekai ngi dawa yel yung ka hok bagini em ka ba chief minister jong kan kum turu nga don ji kermen ba hakwai ka sngi unjubab hi bu yang ini sikikam ka jikali ka ba nga kwa ban bu hakmat jong ka sarkar ka long kunni ma haba hajla asam kila ban yarap kinoi kai kontrak Takabasay. Ha Arunachal Pradesh kila, ha Punjab kila banyarap kinoi kai kontrak kol. Te balai pat hame galaya. Kimla banyarap hadu pa pansangi sundan ne kai jing trai ki bangila trai baro sikata de proposal. Kata ka bangabu jingkali. Ta ba kiwi ki jela kimla balai hame galaya na. Tengah trai ke NCT norms tam kata tangai ke jigala hame galaya. Kata ya kinoi kai kontrak apu Assam ro ha Arunachal ro Punjab ro Delhi ta lang ka ju te maki ki thau da katu kalat nyo i te balai pa me galaya kile dakani ka stai dakani ka rukom kata ka ba ngi ku kinoi kai kontrak ni bo ka jikali chaka sarkar ngam ni selok mo tu malaong hikmat na marwa kani kasin kebasan no kajik sim jongi sausin ngalawer iknai kai amgi don dak ai ban aji kermen ni bentang asim ni kasin jam marwai bangan tong bukan nongi ba kiba khamse jingai mongin sim hangne kiba don sinda bani hasam yakinai kai kontrak nagabanta ban pendab ka norms ki ai da special tat ma ya ada special tat ya ka kam ki ailat kinai kai kontrak pan continue by kum ki kontrak kum ki kontrak workers santo kadin bala pendat ya ka special tat ka bala bu ka department ki regular rise no yakti dom pas katuka snam ka bala ailat ya ki kidang bu ya ki haga post contractual kata ka bakile hasam haduk menta Tenre hameli jungi pate kamdon ka bakum kata. Tejing sya ka sarkar kan re. Hau kanu kalat ka ba. Ndai ban penyap sundan yang ngi Lada kani ke jingle jong sarkar ka longkum ni kumut ba. Ka penyap sundan ya ka jing em jongi. Ka ying ka sam ka jongi. Kata. Na sya lang mandai ka badon kumbat spa yo belum tar. Haduk menta kidang simegarai na kaliang jonga hadin baliu i gatu gajing IT ge jonga ikut isla ila phone changa angwa ngiru ngin board ke ai ga babile ong dia kata pindai bandrai karki difference wa ayeng ya smutu wa yo kan dia ka ai ge basu yaki kan rai ngayo kubur kalong ba ibobon na kaliang jong pernai kai kin sale kita ngam kwa su bantang lai ekran imat kinyo idal jong kikmat de jing e jongi ya kani jing chong chong ang ne ndai ban ong wan bang sa kami jing ekran kalong ku la nyu sin la ngila wan ban ya kran ande kampoi sin sin tang bat siam chief minister na nyu sin bat tuwi le te ina su ban nyu na kata daw kalong ba ngam kwa su ban wan sa mi jing ekran mat maki kinyo ini sa jing e ka bangi ni kendo para si kata tip ni kata ka banga ngakwa ban
ajeng mot sata